Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kedorbar jong acting aim ke hima melim haka nyoterik ubenai rempang arajar arpuar kalaptha yu acting rangba snong jong ke snong Bishnupur Kansas Trace ban khot penlong ye kedorbar jit rangba snong bathmai haka khat khandai terik ubenai rempang arajar arpuar haka jing kren bat kilat pathai khubor haka shipau terik ubenai rempang arajar arpuar uba one bok lingdo uliatho baka committee jong ke dorbar snong kan sabut renti ye ki jing ptha jong acting aim kat kum ki kindon jong ke hima Milliams Aimship Act arajar hanyo bat ka administration of Milliams Aimship rules arajar khatsan haga bayadei bat ka jing kenno jong ba kidi nongbri uba one bon lingdo uloong baka jing penpau sikilat pathai khubor ye ki kamyeng kamsem jong ka snong kala penja aburam ye ka snong ka thau baro ka we Snong Bishnupur Kansas Trace mga present aran khongwer jungka seng samla I acting ramba snong iba one bok lingdo kong Fatima nongrum nakaliang ka sengken thai by deiru I vice president tingiwan hangni bangin wan banai jingpen chai halor ka jingkran jung uba kibi nongbre tinangaliang ka seng samla Bishnupur Kansas Trace kapan berapa ba halor uba kibi nongbre ba ulakam ba ulasajit kumbu orang basnong ka Bishnupur Kansas Trace kalong ka bamde bat ka pakamdan nongrem baka jing tmu jung u kalong tang man pensong thu baje lambat bakala yikipait nong shong snong Bishnupur Kansas Trace ka jingkam jung u ba kibi nongbri ka penlong dorbar banjit rang basnong kalong ka bakala hadu kata-kata namar ba kilapan jingbet na usiem ka hima maliam Hendrai namar nakadaw ka jingpang klam COVID-19 usiem ka hima maliam ulapha shaki da ka jingtho ban mana yiki ban nom penlong dorbar snong nomor umla banyelum pait ba nakadaw jongka klam ka bas molingo kolong ba hadien ba kilayo ka shithi ban nom penlong ya ka dorbar Hendrai kilayat persyak penban ya ka hukum jung usiem ba ki khot ya ka jingelang ka tu ka nengon ka ba khamsngo ardatin kalong baha kaju kasni kaju kataring kaju kapor kaju upai naka 19 South constituency kilayelum bala pentip do MLA badan buram jungi unsam pisa scheme syakipait ba kani kabu ingi upai nong shong snong Bishnupur Kansas Trace bakumno anjit rangba snong da kibreu jongka 19 South constituency borok kawe kani kapau syai bakadon ke aka shalender Kumbau ong uba kibi nongbri ba ulayo hukum da kaktin na usiem bandom jingelang hakisau kentoy jongga dong ngaku mu president ka seng samla Bishnupur Kansas Trace ngasukwa banbo tangkawe ka jingkeli ya uba kibi nongbri batrai ba piru pidi ubri belanang belastan ne tika juja sa bapin shim permission na kanoko office ba kin IEP da ka permission verbally Lani da kabasyu ong tang daktin klem kajing tho sakawing iko aban pintip pa ba yakani kajing khot jingyalang jong kisau kento jong kasnong tingi kum kaseng samla gilai kendu yusim ban pan jing syah lor kani haka khat artarik banai masau arjar arpaway si sajan layo ikinutas bas pensapriang hasnong ba I eswet imde shu rang basnong Tiha ka khatsau tarik banai basau arja arphuwe ka seng samla ringkat lang baka sengkin thai Bishnupur Kansas Trace kalit panjing syai syayeng siem hima meliam ban pen syai shphang kasana jong iba eswet bakala kut neem haka khandu tarik banai basau arja arphuwe lengba ka shitina upaim ka hima meliam ula pen syai ngi daka bajuba be ka shithi jongi bat kalong kumni harum Baya ka dorkas jong uba mutian bat kiwi banjit dorbar thamai omnom shat banamar ka jingki ustat uknyang jingpang COVID-19 hakajalla ka jongi bat omnom shat palat ya ka sanpho nakashispa banyelum pat ba baya ka dorbar thamai on sangye no shwal kasana jong iba eswet kalakut no kabaa kata bakabalai namar kata ka dorbar siem hima meliam kalathong iba one bok dingdo kumu acting rang basnong banshim ti shipori ka kam
tad hadu benda penni ya ka hukum da kumwepan katu ba ong itu iba kibi nong bring ko an penchai lor kani ba yong ba katu kadika viral WhatsApp jingsi sha kam de ka viral WhatsApp kadika shithi ngan sap IP berkhoi ben kadika shithi na usim ba penchai ba de ban khot dorbar kam de ka viral WhatsApp ni kum ka seng sama sengkin thai ba kipai nong song snong ni smolingo ba uba kibi nong bri ukamel dia bala jet ya uda upai nong song snong kaba mangi kum ka seng samla sengkin thai bat kiba bon pa ni kliam poi shakata ka jingelang bala penlong behind daki namar bangi ka seng samla Bishnupur Industries ngayo priang da ka shithi bala pha na ka office jong usim hima melim bala pensange shwa shipor ya ka kam jet rangba snong kad hadu ban an pentep da kumwepan ka baide ba ka court order ngambul pan penshai du phangkane ba iong ba larai job bi ya iba kibi nong bri ka baide ba court order kila misinterpret ne yalam bakla ya ka da ka ba pensu tho bakla shi kipai nong snong ba kala ka court kala rai job iki henry kani kamlong satya ka ba shisha bat ka court kala refer ne pha kala shaka office jong u cm ka hima melim ban penbe ya ka kam bade ka baide ka kam dorbar snong Bishnupur Industries ngakwaru ban penshai sakui ba uong ba umdan seng samla ne sengkin thei ngakwa ban penshai halor kene ba man usnem ka seng samla ka jupenlong ka jingpun khot snong haka snong Bishnupur Industries ban dangshen men usnem balale nirang pen khot ka snong lingba da ka seng samla ka khat pratarik banai bakat arjan arkuwe bat katuru ngile da ka order mengipan permission da ka DC katuru kata ada ka shithi ngi mengipin khoj mengi tambah satya kim yo i kata kabai dei bat ka kam yakbrio hasnong ka seng samla bat ka seng kin the ka juilet banya donlang ban smolem bat banya rablem gitu ki bahyeng bahasem jong ki balaklat ban penbiang chuki ti thriene bat ki de ka seng samla ka don dengkat ru bat ka covid management team nado basdang ka klam jingpang covid 19 but hadu kini kisi kisamra chungi kishi tray shitom but step but made kapor jinjar kashnong kumban pin social distancing ikibria ban santai sa kashnong man samar ba mardi ikibayo covid 19 ban sanran ban ti thlio ikibal akhlan nakadaw covid 19 ban spread awareness hashnong hathaw ban sanran iki doktor khamtam ne hashnong jungi bakadon ka UPHC mo healthcare workers hakapor covid 19 ha Bishnupur UPHC berkiwi-kiwi dia cucu bantrish tom nadu mensim banwanda ka shong suk shong san ka shnong ka thau balaya sham benta ha kibon ki jing yale ka sports shabar ka shnong badang sham ka di ka basketball tournament boys and girls balapan long ka KSU laban pelun unit ha losutun ha pa ki khna jongi seng samla bat chindang bat kin thai kila yo ya ka kusnam ranaza bat kinong shong shnong ru kilai ai jingero ka seng samla ka basmo lingo kalong ba uba kibi nong bri umi kini kikam babha balatri ka seng samla tinga karpa yu ba nong bri ne ino ru ki bakin tip shwai ka jing shishan ne le shwai ya la ki homework shwa bakin kran ne kin tho shphang ka seng samla bat ka seng samla ru ka ju trading karbet bakan trade bu nu rong ba shno bala jet hi do upai jongka nong shong shno jongka shno Bishnupur Industries seng samla ka kran shai kedar bakam don ne sha shiliang shanu ru baka karpa ru yeno brio shimet ne ki group balada don kano ka jingsu thu bakala bakan wan chakman bakan ye kran da kaktin ba sotunat ban on shulet tha saka pathai lemba kilat pathai kubor kani kajingwan jong ki shakalat pathai kubor ka nang penja burom ye kashnong ba yengi ki nong shong shnong tangkatai prishibun wan ban pinsai ha ka baya dei bat ka jingkran ba kibi nongri ba omdan ka sengken thei ne seng samla Bishnupur Industries nila nakalian ka sengken thei nila sngo lingo ba nila yo I ba yo sngo yakini ki kubo lamler ki bam don nongrim bat bam don jing shisha ka sengken thei ka don ha ka snong kasang kathe kadan hasnong bat katre ya ka jong ka kam
lakan ni kasang kentai la dep register hapo ka societies registration act ngadu usdem 1996 ni le tre lang bat nu rong ba snong lem bat kiseng samlai snong khamtam hapo badal kayap ka im jong ka snong ka tha katan ka jing ong ha ka katu ka ni ilat patha ku bor ba omdan ba wan ne kit khle na ka liang ka snong ni ka seng samla ni seng kenthai kapo ba iklat i extra ba snong inve inong snong kador bor sinong kaseng kenthai bat kaseng samla baro i lawan sim benta ban pendan rom ya urang ba sinong barim bat ki bahayen hasemru pila pha ya kasithi ai jing sungu ya ka dor bor sinong seng kenthai bat seng samla Iwan na kanega sngi mde bengnya kawang khte ino ino mde bengnya kran i sniu ino ino ndeng iwan ban kerpat ya kinung chong snong ba shua bakin wan chekat pathai ko bor me ban that ya ke long yeng long sam ai bangi kum chi ni ne kran shua ha yeng asam lo jong kane kane ka kam yeng mdi ko bangi shua that namar ba ban shua that ni that hi ka buram lo jong om ya ye ki be pat ni that ka jing long yeng lo jong bangim dan ha ka yeng pet berbor wat si kimi si kon ne si para si yu kidon kijing ya huri hura ndrei nyele hi ban penbaik hala yang shua la damla te ngilek sau kunyi ne ngilek chene chatai tang bakat bungi dang ilahi kum ini kam ibarat ngide shua bungi shong mangi kum kawai ka dorba kum kawai ka yem ba ngi ngine penbaik jayu balik galong ne don bay lam bakla moy ngi ne yepi tong ini penbaik nomor ngini song suk song sai nomor tang da kom le kom ne la shai ka snong ka chupat ka shu long kalong ba sosi dengan su batai ngai pi bon baki pementan bla batai presiden seng samlai vice president juga seng long kumi mo ngasu kwa ben kli ya iba nong brima yung bakim dan kiseng samla kim dan ki selong kemi ki yung hakapor jong kane ka khlam hakapor bajure lana i dei ibrio i basngo yer tak sino basngo ban long brio bukit kya ban pek yer tak sino ka tha da hakapor ka tu ka khlam ka badang jure shano ija kai sisi du juan ni shabishpur ne in lek shi yang ki brio ban kli di mengi kasinong ki seng samla ki long keme ki doktor ki nong tre jo ki dispensary ki member jong ka sinong bat ki member jong CCMT niya bat made bat step nganoi fi ni di mengi ki balai ban pensong tho ye ki pai ba kum ba ka pha ka government ni lek door to door bangin pensong tho yo tau injection covid ngilek campaign ya kata pila benlek pinkeli na i in charge dini i kompenta magistrate lane na ki tingi doktor ki budam tu kimpe mana balik sami kita ki bam ngi kum kinong trai yo ka sinong kulum monong pi ngi khlam perkhasu ya kata kajing pang la de ngim perkhasu ka jingpang i bahaya hasab ngi tor bek bat me basab tor yak bek tu jing bang ki pha ki na office DC bakim yo ki beneficiaries ki bayo ko be mana bali ai ngili ai mangi na DC ki on ratang adu ha office jongi nang tu ngili samai mangi ngidalai iwe gayeng kayeng ngim subrat ngim i bat ngim ong ba ngim lap ikene ngili penpai ngidele ban wat iwe itu bapang bangin ai kata ka jengerap bapa na government the hey gani kita bos ya kata ka dong jungi ya ka dorma jungi ki juan mo ban keli ba ya gini gi member jungi CCMT ka sinong ga ba nadu prasiteng kila poi ha bisupur bakin registry tagi ban injection ban le tekan khat ka kut hadu onri wujeru
judan mo wan we ban perkhat banong ba pilai yo sya kabam kalong no pi ni ya penbiang hi dal dal ngele hi kine gi basunap sanggalek ban penhuri ura ki klempoi ha kata ka jingpang ha kata ka kelmat pengidon kambe ha kata ka covid ni mundan buan di kini ki kena sama ki long keme ki member dengan sinong ki active member ki member ki kena sama ki CCMT ki turiak maki te lara pi ya ka sinong pi perkhat yo jai benreu dingi te ha tu ka por ka nya pingi idon kambe ngiat iwe dukan ngila pen ong lupa baik mo bakata buje la di bentang bat ngiwi yang hadu parakan dai buje medu bangin pej bak num don ban ye yang kaki beriu hasurok tengah no sulungo ka ban ong ban suwan su ong ba oba kila syajet te ngakli ba ayu no beriu la de beriu menang pasta te kumno kan haba hiyo permission nak disinginya ban hole kata meeting dai usim pada ulapan khang ulapan sange ya kata number 1 number 2 kumno ba 50% jong ka sinong kan thung nega jir ya orang wasnong nam taki 100% jong ka sinong berokoi tanga kili judong ke julong mo ta laki penvote kini 50% tamu ka constitutional right yuki ka fundamental right yuki kila do no 50% dah habang ila e kana ka election kadi ban long fair and square baro way unong sinong jonga bisupur ke jisin ne ko no ka kadong kidei ban wan happy la kabot mne bakin ong ba tang 4% nes 30% but ha ka to por nganong ipi ba kadang jur ba ka covid ba idc ru ai ba only 50% attendance but kum ka dehi la thok neru no siru but kidon ki ki order tengah ngal ngoken but sakawai ba kialam bakla ya ka kot baki ong bala ai rai job ini kata kadi ka bakla kalalong kum contempt of court den one way bla pen thok ya ka kot ngaroi fi ka khlem rai job yang ni ne yaki ngilingi khlem rai ai ke semua nak kabani kong ngaku apa clarify kata komplain ni khlem komplain ni si yang muslim ka kesu ni khlem li ai mengi si ka high court kidi maki mo ngilingi sutu ngidon hak position ka badai ka bu ai muslim mengi ai ka hok mengin niu hak por kum ka klam ngimla mengin su yo rot ya ka government order ngin nginum perkhat ni kini gijat ya ki beriu mo ki basong hasnong bangin sula buat tapan yo long rong masnong ni perkhat ba haba ka disil perkhat ba ki ai kat tu ngir ngilan ta te mentah ya ka high court la ong ba la penjob i peningin kata ka order la penrem ru yani la de banai kopi ka court ndeka khlamai kiru ngatar kimi kisu mudur just speculate ba ki ai ndeka jeng uyu kadai ba na ka high court ki pa chau siem bat ki ong bishari mo pi nomor tadi ka subject yo pi ka high court ka klem penrai rem ne penrai job yano ino ndeka pa biang ya ka tu ka case chau siem ba un yu hi de la de pi tegalong ka bakla ke ban ai ye kini ki kubot thok mne ke ban supun kesan klem iu te kumentai nginda lek mentali ngil ayok ka proof ka iu baki iu te subu ngira ke kan sia kai kot ngin lek ngin kili jai ngi ngim kwa ban ya huri hura ngi wat neru tang ban su clarify bat ni karpan yano non nak sinong ne ke kumpi ki media ru shwa ba pinia shimmi ki gini ki press conference ini ngakapan ki soba dah wa shai ga jing shisha kumenen ka ki kubor dalam ler sudah ki pamiha te nga syukli ga he usim ne he upai ba haba ai ka hukum udi usim perkan di jongka hima haba ai order mu ngidi ban sengap ngidi ban pedia ya kam kumbu pamu nomor udah usia ngi kum kirang pasnom la jet di pai ba
anda UCM udah kuat wan naga UCM tu UCM ni orang macam nong tak kata orang fan kili wi apa udah upah ila mau mengilik percaya ke order jung upah ila ban question ke order upah berbor jung ke yeng ne ka kami kiale ban pen bahai ki kon hiti ndai ban pen jot te hakan ke por ba ai kan ke order ru ngathai la Song hi daga darbar mdi bu yule berway mo bat kidai song perhat bat apa kilap iba kadon pelat kan ka covid na kana daw ngi mudur ba iru il ai no daga ne ban pensange ya kata ga darbar ka nyu tere ne ki ya je rang basnong ha ka ju ka por ha ka ju ka venue ha te ka mamla ring ban long ba pin khot di bor ko konsorsi pin je Dekat jingjit orang macam kalau bah, tek tang itu ijaka, tang itu kentat jungi, bisupur. Dia hak tu si kibri belawan nap, berkoi konstruksi. Tapi pi mundur bakat kalong fair square kata ke election, but nikong ru laong bah only 50%. Pi tengah ngas syukur pat lo dia berhajat. Ngimkuah banya kau bangkit, ngimkuah ini, ngimkuah banya songsuk songsanya ka, sinom katau, dan nak kata dau. Soba, yang no inor lacanda. In future, ladon kan jing dia sutu bakla. Toang ini apa baca ni haya. Tengah kuat men clarify ni ke. Ngam tang lalong arsir. Kum ate rang basno. Mo ben kuat ben ong ben mei pin ia kata ka close. Bahai ba tho ba dan ba mla bentung kumurang acting rang basno. Ban ngakwa ban kli iru ba hakano ka close ba tho ba la ne mla nomor hakat kum ka iu pinapek ba ka tu ka succession of iu appointment of iu gitu dan kata ka i klam tho hi bala ne mla kata ka la ne mla ka song ha ka jing nang ka jing start dong po im i tatang ita hi we jing ngamut ban iu ba ka dorwas im himam lim kapatha ba pin lumno e ka dorba snong jong ti jong Bisnupur ke district thaka khat nai tarik ubnai ba ar usnem aku ar thaka por spo buje ndek laong ru ba hap yo shwa ya ka permission na EDC tamut kin hap ya pet kum ya ka SOP menen bla I ka ba mi thamai ka long ba all gathering has to be permission has to be obtained first from the DC ta ka shong mata ngila namla ba ngin pun long ngene kador ba 100% representation jongki pajba jongka sino lada umla man le amta ngatra ngir ngin hap ban hap ong ba kin sange aswa nomor kidei ban yo ya ka right of voting iwe ba chong sino katang subyang ka kane ka perthai mo bakala duna kane ka kobat le ngi kwa hi ban pelong wut ngi kwa ban ban nomor ngin bat ngin leyu kan song ho pajba kam song anga kam song ho sim ya kane ka jingjet sim jingjet rang basnong pi ka song ho pajba ai majir pajba yung noru ni accept tang bakadi ban long ka bakut ka basuba kan nomor kane ka kam wi kam sam ka iu ta mo kam snong kadi ban long ka bakut ka basuba ndi ban long manusia le da kane kam tai ban bersu iu pensayang ni nama gajing kren jong ba kibi nongbri nama bai ong bakam don keseng kenthai kam don keseng samla andre nadu usna khandai ka khandai spa khandai pinru gela seng ya gani keseng kenthai nadu kitu ki por ni yetre kam snong mayiru itu bha kata bengi ke don keseng kenthai kumnu ong ba kam don keseng kenthai te bangi te lang rengka do ba dor bar snong ba ulang ba snong bat u sebab keseng samla gero kan kuno pokok kitip lut ha ka snong ru te kapungi pendam juri ye gedi ye ba nongbri ba iong ba haka jingyap jung iba ex rong pa snong im don lang hande nado kesengi bayap ni don lang bat hadu kesengi badadap ya kambet ru nang tai la ai ka condolence message na ka leng jong ki bahayeng te ngatangi pendam juri I namar wat pen sutu baklaru ya ki ba kerpat I badala I sutu bai kwa bentre ba ka snong spawan chakhamat ni trelang om de ban suya that ne banyak keren hangi ke ban suya tamam de kin ban ong bakam don keseng ke kam don keseng samla te kam suya hak nama iri tip ha kadon keseng idon keseng kenthai kadon keseng samla habang ilun kadon ke jing ilum snong ka jing tri snong ru ilum ya I ayu ya ka pisang bo I ayu jing lum snong I sein I kumnu I ong ba
mdon ka sing kenthe mdon sing samla kata gawi ka pokok san ka program juri kan ni te nang kan ngakar pa di ginong shong ba kinum ya lam sutu baklaya ka jingkren jeng iba ke binong bri nama ba kinong peniat mo kiba po kinjat ya ka shinong ka tau kan mo ngim kwa nama ngi ngela kha ngela san ngela samla ha ka tu ka shinong nang du ngi dang ret ngilarang ba ha ka tu ka shinong ngela tip ha ka shinong jingi ka longkum nu tengam kwa ba ki we ki ba pelprai ka shinong ngim sutra dalilin